Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden rangba ka Voice of the People's Party uba Arden Miller Basayo moy habakren ka jingelang patba jo ka seng ka balong menta ka singi ka khan nyaw trek jembang ha parking lot jong ka additional secretariat ulat her kala ikito ki breu ki bakno baga jingle jong ka VPP kadai tang ka jing pen be ban pen klanya ka seng ha ka ba ulaong ba wat ki ba thok ro ki dang thok kiba to ru kidang to tang man pen klanya la ka jong ka seng kumta ka VPP ru ka kwa ban pen klanya ka seng la jong Henry man pen klan da ka ba pen be da ka ba ai kiat da ka ba ai pisa da ka ba shu ai kam kontrak tangi ki nong bot Henry ban pen klan da ki jing pen thame hagani ka sngi ula kren ru hanor ka jing pen klan jong ki wei pat ki seng habaki ai kam Henry kita te amrau iki nong bot jongki pat ong ba kum ka seng pat kam kwa ban te amrau yu pat ba Henry bo un long u kenrat yala ka jong ka jing dei ban shu bot dong tang na mar bating yo do kam kontrak ulo ong ru bakadon ka jing mentoy haba pio ban shong ha ka bor da ka ba pen kin mau ya ka isi jong ka KHADC habo ka jing elam u ba tito starwell khan kabala khli ka file ka banado usnam arjar khat saw halor ka jingot kilo hapo ka yode lang ne ka yodo badulo ong balada ka VPP ro ka yo bandon ha ka bor kan khli lut yaki kamto kam them kabala ya baro shikatta badulo kentu yaki pat ba bakin ailat bad duai bakin yoi ya kata kapor baka seng kan khli lut yaki kamluti ki bakin ki breu ki laluti ya ka rijongi bat ke jingle silyang ka ba penlong ye kari bakan dok bat kerdo ong uba Arden ula ong ru bakum ka seng ka yang ha ka nongrim man ya trailang bat ru bahap ban sian namar ka jingdon jong ki wei pat ki breu jong ki wei pat ki seng san perthai ki ba shule men le ban wan pan tiket ban ya khun na ka VPP ha ki election MDC ka ban wan Henry Marson job kin paiden bat le penya so byang bat ke NPP na ka UDP bat kum ki nong elam ngihap ban sian sastang ban pendat ya kita ki jingduna ke bapikwa sastang ban ya kemai ladu kata kasi kata kadai kan nongrem ka basai ka preng jungi ki nonglam dan wai paru na preng jungi obanum suno tho ya kata preng jungi ki nonglam te denmar kata raw ya kitu ki bong bagani kadai tang oh ka jing tmu ban penbi lani ban pen klanya ka parti UAP ban kwa ban pen klanya ka parti thok tu ai pisa ban pen klanya ka parti sama ban pen klanya ka parti bayangilan tambah om da ka ba pendi om da ka ba ai kiat om da ka ba ai pisa om da shu ai kam kontrak ka parti kan klan re om da ki jing pen thame om da ka ba ni shu ai kam kontrak tangi kinong buot pun kata kan nong tre gamat yes ne kini om da ki pen klan om da ki pen klan ne ki ai kam ki te amrao ki kinong buot jongki yang ko ban te amrao yo pai ba iko ban ba anong kamrat la ka jong ka jim rahi mo ya kalai ka jigo ndai ba un shu bot ka dan ni tang maruti ke do kam kontrak okay kai bari kabakot ka pangapa aban pungkot na gani ka po kalong kadon ka jimentoy apa pia ban shong ka po PE jayo gini dia sini the executive committee palailam iba teachers khan ka shong ka kli ya ka file na lusnem arajar khatsa bat hab kilap hagata ka arajar khatsa ko kaladan kata ka jinga on ka jinga pendek bat ka bangladesh pan patai niru laringi yo ya ba kom kata kala ban shong hangi nim kli kalau sikata Arab namar kata kerau try berbunyi ke bekum kata kasi try berbunyi ke bekum kata kapor anda kena tuan nanti dan saya ini ada kamu kini kena luti tadi jadi dan saya ada kamu kini kena siang baca pelang yang ri jadi bahkan tok bahkan kertu kamu kalau mentah tanglat pentek yang agak jong kari kat syamapai larakran Nasikan Singapore, noi tanggawe nga super kamau. Kumba ki kli, yaka anajar katsau, larangi nyola, ngin kli ki bomba ki kambang sap, bat hagata ka por ka ru an kam he. Namar kata daw, wat
Wan snap ye kana ham saya yang ikin nongelam. Wan snap yo don bong o ya per jingmot kinongelam yen num don ka jinge per jingmot ngilang ka wei kom ka party. Namar ni shem ye ka seng kom shipara bada ka bangi penrit yelede hakmat uting play nong bo nong thao. Nim jue tren bat nim jue penwa ye ka jingelang hapreng ka jing salu. Na kwa ba ni thor ye ka ta ka kom trekam jingi kom ka party. Bat mentana orang berkata parti kelakran ni kwa ban kam husiaru ya dan kinang besok aga parti je ke ban penpat ke ban penpra ya ke parti kini kisang sang partai na kita bala kawan election MDC dan kawan MP tamlang ya mau pra kilas tang ban pa alias si wad ibril jomki ban pan tiket no pra na job sawan no NPP sawan no NPP ni hapan sian ba pun kenawelam ko kipat babi dai nomor katara ni syong tangwe sangkoi trigisnem la syana hakiwe pa stang ban syana hangi lalu boleh kenti pet penum babi dan lele